her sha suiñ bneng kum u khlieng kum ka tyngab. Kine ki long dawai na ka bynta ka jingpang suk kpoh. Lada phi suk kpoh em, lada phi bam da kine ki sohma, phin jem. Mynta paralok phin sa ïohi ïa ka jingher jong ine i kongnah. Phi ïohi ïa nga mynta nga don lang bad ine i kongnah. Te phin sa ïohi noh ïa ka jingher jong i kongnah ha suiñ bneng. Nga sa pyni ïa phi mo. Ine i kongnah i dei ba triem ha, i lah ban her ha suiñ bneng kum u khlieng kum ka tyngab. Ngan pyni ïa phi mo paralok. Hello kongnah. Phi mut her sha suiñ bneng kum u khlieng kum ka tyngab dei. Te kongnah pyni ïa ka skill jong phi. Her sha suiñ bneng kum u khlieng kum ka tyngab. Te kongnah, phi sngew kumno ba phi la dep her mynta sngi? Phi sngew bang? Te phi triem ha ban her dei. Sha suiñ bneng kumto phi la lah ban her. Ine keiñ paralok i dei ita iba triem ban her. I her haduh ha suiñ bneng kum u khlieng kum ka tyngab. Te paralok, mynta ine i kongnah iba triem ban her, mynta i mut ban leit kheit soh, te ngan pyni ïa phi mo paralok. Hato i triem ne em ban kheit soh pat. Ine i kongnah peit paralok. I la hiar nangne i mut leit kheit soh. Peit ine i kongnah paralok. I la mut kheit ïa ki sohma. Kitai ki sohma. Peit kitai. Ei kong Lung. Phi la wan kheit sohma dei. To pynji kong Lung. To pynji. Phi ïoh bun em? Ïoh bun. Oh, kong Lung ruh ïoh bun. Peit. Kine ki sohma paralok. To pyni sa phi kongnah. Kongnah pyni u sohma ba kheit ma phi. Peit paralok. Phi ïohi em, peit kine ki sohma. I kongnah la i la ïoh shibun. Peit. To, ïang to kongnah. Ïang to. Ngan batai shaphang to sohma. Kine ki sohma em paralok, ki long dawai bha. Khamtam ïa kiba suk kpoh. Kine ki long dawai na ka bynta ka jingpang suk kpoh. Lada phi suk kpoh em, lada phi bam da kine ki sohma, phin jem. Kine ki sohma em paralok, ki bang bha lada phi pdem bad ka um. Te i kongnah i mut ban pdem ïa kine ki sohma bad ka um. Te haba phi pdem bad ka um paralok, pdem bad ka um kaba la dep shet, hynrei ym dei bad ka um kaba khluit, bad ka um kaba dait thah kein donkam ban pdem. Haba phi pdem paralok phi dei ban ih kumba 3 miet. Te hadien 3 miet sa pjiar noh ïa ka um, nangta sa thep hapoh bilor. Bad sa dih lada phi sngew shit sngi, khnang ba kan jah thynrang ïa phi. Bad phi lah ruh ban dih lada phi sngew suk kpoh. Namar kumba nga la ong mynta ba kine ki sohma ki long dawai na ka bynta ka jingpang suk kpoh. Kumta ka um jong kine ki soh ruh ka long dawai na ka bynta ka jingpang suk kpoh. Kongnah, phi mynta ka sngi phi la leh kam bah mo. Phi la her kumto ha suiñ bneng. Te hadien ba phi la her ruh phi la ïoh sohma katne katne. Te phi te kongnah ba shyrkhei bha mo. Phi te ba dakait bha kongnah. Phi te ba dakait bha. Ba shyrkhei bha phi. Peit ine ba dakait bha ine. Ne khynnah. Peit sohma ruh paralok katto. Tang shu la ïoh sohma i kongnah em. Peit kine ki khynnah ki la wan bud. Peit une uwei khyllung ruh u la wan bud. Tang shu ïoh sohma i kongnah. Te paralok ma nga ruh nga la pan lang i kongnah une u sohma shi rynjup. Te Nga sngew biang bha paralok mynta ka sngi namar ba i don i kong Nah em. Ka daw nga la ïuh mat suk ma. Te mynta ngan ai ka jingïaroh i kong Nah namar ba i la her kumto ha suiñ bneng. I kong Nah kumba nga la ong ïa phi mynne ba i long iba triem iba da kait bha ine. I lah ban her sha u suiñ bneng. Te nalor kata ruh i la kheit ïa kine ki suk ma. I la ai lem ruh ïa nga bad ïa kito ki khynnah ba nga la pyni ïa phi mynne. Te paralok khublei shibun, khublei shihajar nguh ba phi la peit ïa kane ka video. Ngin sa ïashem biang ha kiwei pat ki.